Ke KHEDC hapok kajingelam ubak gigur mirthong EM jangkatrit ha kajingdon lang ubak gir berwa lang MLA MDC ke Nongstan usim karat Marwet Arun Kens MDC ke Jirang ba Victor Rani rengkat kajing senran lang deki pulit ke enforcement hapok kajingelam superintendent do ba Alberic S Lanong bat kasing HNYF mentakasngi ke arp kendai terik unailor kilalit ban kendai ki kot kisla bat trading license ki dukan bat ki karkhana ha ki than keling ke bahak bakarat Marwet. Hagani kajing khandra jong ke KHEDC lasdang shwa na shnong killing bat akate kajing khandra la syam babon na ki Kor Tylliat Maw baladai trai de ki barjella ki bambiang ye ka trading license bat ki kot kislaru kimdon ki babiang kabi thamula kalong babon na ki Kor Tylliat Maw hagani kathat lakam badai jong ki khasi la ne ki garo hynrei na kaliang jong ka KHEDC kam ailat ye kini ki briu bat kala hukum ye ki ban wan mi show office harangkat ki kot kisla ki babiang hapok kan nyausngi balada kimla ka council kan sakhang kerdep bed ikini ki Kor Tylliat Maw. Hadien kani UEM ulah hiar syaka shnong Umduba bala sakhi bamaria poi haka ke jaka Tylliat Maw kabela tip kum ka MS Concord Stone LLP bala kam trai do Ivan Lyngdoh haka ba nongtrei ulalum baroh ki kot donkam bat ulai le ban phet hynrei la yo bat no de tnat pulit bat ke enforcement ula bret no iki kot badonkam baroh madan namar ke jingtieng palat. Kaseng HNYF kalak Khang talasen don ye gini ke Kor Tylliat Maw namar la suba badon ke ke bambiang. One bitch te, one bitch aslo. One bitch. Ikan ayah kepenting dengan trai. Halo. Halo. Ini lagi factory. Man air ini pun air pun notis bah. Notis tah ini kan tak lupa itu bukan itu tah ini Onte ngakuakan air place waya paing batnya lokal MDC batnya Pak Gabriel badi MLA si balawan senan lang mentasni kani ka jingwan jungi mentasni kalong badonkam na kamta jungi kum ka department namar ngabat kun jong ka trade ta ba live na ina kaling jungi ngikwa pan wan jurik man kapor kamtam saboda re namar boleh ngilap bah hangne kibun ki bumdon kamtam haka trading license kumut ngilap menhakan ni ai itu ka closer notice adu saupun dutli bat kidang don sibun hangne hapo bodar bumdon trading license ni wan ang entas ni kamtam ya ketika killing namar hantai pun ki babu crosser ki babu dukan ang taki babu kini ki factory na block pikun gitu ki ngimtip laki don license ne undon ne nata daw ni wan knang mentas ni berjurip pa ki don ne ke trading license inilap pa mentas ni ki don ki badon don ki bondon don ki ba marsuan mangi kilaya phet krat balik ki phet naga daw pa kindon kada don di balik ki phet na kito ki baru pa ki tuni ba bun naki undon trading license ne tinila ai ka sokos notice ki banwan hapo nyoter hapo news ni kimuan hapo news ni kemud ki enforcement jungi ki inspector jungi ki sawan bank ban budin bank ekne haga bedai bara nilap ba ki peni ba kade jong ki driver kade jong kasi jungi ya pun kito min pensisa jwai ki kot ada nilap ba ki le binami kemud adon ka akpat ni inle kat kun ka an hynrei kalau trading license kan mau continue baik agar lagi bat mentang ni adon ka jing perkhat pangimbu light team mangne
nangba kinla pan kobar ya baroh khat angne hapo ere jong kane khana para kane bari duar pi kiling sa tu ketiga piling kata si baroh khat dei bat ketu ba ngila de khang men hakane dau cm dungi katu baroh khat ngim pala ban le namar ba kim pat wan ban produce ikot islam halor ka jinglap jungi mene agabede bat ki nongtrei apo ketu ka karkhana bat kini ki krosar ngilap papun ki barjela suda ikane kalong ka ek ka ba ngim smutna namar ba nakaleng jonga ku em babat ya ka thread masjid ong hi barabor ba kidai ban engage bet lakun no kumno 50% kidai ki brujungi ndre mentangas ngilap ba tangwe na kisphongun te kalong ka ek ba bumsno tenap nakaleng jongaru bat yakane ngin sala bor siau ie binchat jonga lebor bat ki bagni de bande ngin sale bat ngakerpat ya paim bakun kine ki barokhat ngin de ban ailat namar ki de ban aikam aijam ye ki brujungi khamtam haka bede bat ki lebor namar ki lebor ngila pantre ndre kiwe kam le sing ngila pantre ndre kini ki batrai hakar khana kam kidon ki bun ki khana jungi ki la batrai ki de ban sim ye ki khana jungi ndre te kam don jingmut ke Jalan